Kublai pi baro. Don bon ki bagi kwa ban tips panguk suit mat kumno banile persyai u kamdam hagani ka perthai ka banta pag bor ju suit ka nang ju persya ka ji imen sem jongi. Ngini pai na ki jikai jong ka tu kan ngut ki nang back suit ba pon nam ha jong ka balang. Ki balai kran marhmat baduk suit ha ka por bagi back yauk suit na ki breu. Ka jikai ka baningkong mano balathau ikadujok. Ka kitab Genesis kaong bau blay ula thau iki baro bakilong ibabha. Ula thau ka beneng ka kendo ari iki baro. Handrai omdon hangno ru ha Bible bala tho bau blay ula thau ikadujok ru. Arang inget bau blay ula thau ikadujok ngiha bari kli biang balay u thau ikane ka jaka ka basniu kum ka jipnistom yake angel basniu bari ka mensim balay pop. Hato blay wadap dak jis nei ula manglepan nado pasdang man pensitom ya kita berpersya eu ada kalong kumta hakano karukom nyinget bau blay uday wadap dak jis nei te mano balathau we karujok hako igasni u father Gabriele amort but u father Candino badai nong back soy ba klan bor bha jok Vatican kidang back soy na ko we kabreu uksoy ukran marki u father Candino u hukum yok soy wong khilek chaka jaka bas aaj u blay ula pangkre emi khilek chaka yeng barit jong me khnang mamen nom yak kriat uksoj lu jubab u father Candino mem ti baye om day u blay ula tha kurjok kaji berkhat chapang kurjok kam chem don wat ha jingut jong blay ngidai mangi ki bala pelong ya kurjok u father Gabriele amor through anda ha bola shimti kumunong bak soy bakredo jong Vatican u jukuli bon sin ya kane kajingkli na hiksoy hakapor bo back soy na kibreu par man kapor o yo ikajo kajubab ba de hiksoy bala pelong ya kadujok kajingkli ba kay gijia per hapdeng u soitan u Lucifer but u Belzebul katkum u father Chand Ripperger ba deiru way pat u nong back soy ba ponam bha u ong ba u soitan u Lucifer but u Belzebul kide ki lightly ki jinglong jong uksoy three personalities ne three manifestations of Satan in different expressions for the chart ukli yauk soy barung hapo we breu hato kane ki sha phia ajume hakilai jinglong ne trifurcation of personality kade ki pichitom jong blay number ba mikwa balong blay yalade uksoy mas nyos go bo father chart ukli kumta ulong kulmar jingmut baru syayong ngai namar kwa bandon mano batip spangkane hendrai menjur baruang baka jinglong jong u kum Lucifer bamut unong lam jing shai kadai mar khongpong ya ka kerteng jong Jisu ubadai person ba ar jong Trinity bakhoi baru badai ru ka jing shai kumta uksoj kwa shu ban sha khot ya de kum Lucifer nama kadai ka kerteng kadai ka bala ai do blay nong bo nong thau kajinglong soitan jungu kumukpa jong kajing syukor ne Satan father of lies kalong markongpong badu blay ukpa jong kajing shisha kajinglong Belzebul kabadairu kajinglong mensem bamman jongu kadai markongpong yaw mensem bakhoi jong blay lada blay uday kilai person uksoi pat uday kilai jinglong ha gospel jo Matthews ngias go bau Jisu kan persya i Farisi namar kinno badai da bo jo Belzebul bau Jisu ule kam palabaro ka bau Jisu pat persisha badai mensim bakhoi bai bori u om mensim bam khoi ka jingli ka balai ha kanu gurukom ni hukum ya uksoi ni kiksoi ban kran arang ha baniarap ya gitu ke bakem ksoi Father Chad Ripperger uai kan ni ka jubab yauk soj day ban hukum baun kran ha kerteng bakhoj ban bakhan bor tam jong Jisu lani ha kerteng jo kamara thesati khempop tenrai lani da gi surit ke bau Jisu la shashitom ha tin pareng ngila ban hukum kumni I command you to speak by the humility by which Christ suffered his wounds for the child wong ba ka pen mong yauk soj kam de jing pang ka ba kenjamet jong Jisu habu sya ite kesanteli kijing mong hendrai kade kijing sungurit ke bau Jisu ula sya bakan jia hau kade kane ga pendu bo de kusoi habu berkat dia ka
Kadau jong kene kolong namar ba kikso kim don ke ji surit ba ke ji sarong jong ki ka pelong ki bonom pediang ka mon jong blai kiyo i ba kene ke jing la jong Yesu kolong kum ke bhatam ba kim la setia ban yok mat kim la setia ban pek ya ka ke jing li ka basau balai Lucifer do no ya ka jingai jong blai ba do persyak ya blai u Father Charles Ripperger ai kene ke jubab kadabo Lucifer do no ya kajing day but Jesus Christ kadai namar kamaria thai soti Lucifer umla ban priang bakan don ka kan thai ka badap pura ta kajing ai ban ya u hadu ba kajing ai jungka ka khampalat mani klum lang barok jing thau ki bastad ka thuplu ya Lucifer tip shai ba ul salong uba ar hapo jungka ni ka kan thai ka ba u tang supek ya ka ula tip thu kadai maka kapasong tu syai maka long ka atiar ne ka sakri jong blai Father Charles ruong ba nak nyopo persen ke jipek so jong u kadai da ka bor jong marthe sati baik so ki per grat naka ka jingli ka besan kumnong intip ba u ne ka kyong soi da shisha ka pertai menta ba mi bon jak jingpang ki bakata e ka bor perkhat pradan jong gibreu ne psychological disorders kalau ngaba ha bani tho la ka dei shisha ka jingpang soi ya jingpang jong ka bor jing perkhat pradan Father Gary way na kidong bek soi ha ka way na diocese harum batai kumni mantip tikna ba unika breu ki pang soi ka dei lang ba ka ji sosialia jong ki bandrung ha ka ying mane ne ban pek ka ding phna ne ka dur jong Yesu ada unika breu ha ba ki yopang ki kran ya kantin ka ba kimtip ni kim jukran menuru ki kran hakti nong way kabalai hagapor ba yo pang suot kita kinong pag iklain nila kamet kajong ki kum makalan yu besek u Father de Mayo balong ru nong ba suot nadu kakandai san puar u yathu bagitu bisong suot kim sutanat habadwai unong ba suot nama kata unong ba suot udwai kanang ya kajing duai ka bajrong ha la don shisha obaman un sapan i kidak kishin jogu bisong suot undon ru kajing isi yang lengdo nong bek suot baru kuat menilai persyai kadon kajing isir kai hai jing kela kadur khmat kajong ki kenten pertasla mai kenten ben persya yo blai bari ka mara thai suti Father de Mayo ong ru ba kajing song suot kimlong kumju na kiwe ki breu hakiwe ki breu wala dang ong kum jaru ki bahayeng hasam jong kino ki breu ki bapang kumta ki deban pha sumar shwa haki doktor ba ki psychologist ada kisuba ba uneka kishong kusoi kumno banlai nak jingle persya jogi kusoi kebanengkong kadai kajinget ke baklan ke penmi ya kiso jo kajing im kristan jungi hagikam ki babha kande kajinget ke baklan kadai ban pelong yangi ban i ya kayu kris bakoi kajing duai ban puliak tien jong blai ya ki sakramen jong kajing prapop bat ya kajing im khoi kabar de ban kier na kitu ke pet kot ne li phakan ne phaknya ne phapet haba lalong kristan kier ru ban long parlok ne yaso kitu ki breu ki manik soi kabalai penun kamphai ki sacramentals ki bakabalang ka ai kum ka kerku uslatlai rosary bakhoi ki jingduai ka mare bakhoi bat u Michael bakhoi kabasau kier na ki pop bayap kum ka jipen hap khun kajing klim kajing priak breu makum ta terter bar ka khadu ada phimla banle ekini ki baro namar jingbon kam kajong phi ki kam yeng kam sem badon jinglumar kajong phi ne namar pitlot kajing ngai lani philale teng ki pop bayap makum ta terter mare sekjia da jong mar thesoti kan ya dai phi parsha ya uksud namar uksud u is yap yaka namar tip baulong barabor hapo ajongka and Yesus Kristus dalam Amin.